Ke Special Court Bilaspur District ke Jila Chhattisgarh haka artarek unailar arhaja arpusan kala ai Jamin yaki Kynthei Riewniam Catholic hadien kendai sngi ke jing syakam jengki haki bor pulit. Kini ki Kynthei Riewniam kila syakam na Durg Railway Station men haka arpusan tarik unaitung arhaja arpusan hadien ke jing mudui nau nong terai ke Bajrangdal bagi don keti ban Pynkylla Niam Jubor bat ban Khaïi Briew. Kini kejing ai Jamin ke long ringkat ki kendon ya kita ki arngot lembat we pat Briew ubia trai lang bat kita ki Riewniam. Kumbon syukudau bagi jing syakam kita ki Riewniam kala wanra ke jing penram ke bajor ya ke sarkar Jilla Chhattisgarh kumjo ya ke Bharatiya Janata Party ke belam khmat ya ke sarkar India. Kini ki Riewniam ki Kynthop ya ke Sister Preeti Mary bat ke Sister Vandana Francis ki badai na Kerala ringkat usukaman Mandevi ki bala Shah Kynnoh Pynkylla Niam Jubor ya ki laingot ki kena Kynthei bat ban Khaïi ya ki. Habatin pej bahagi ki shop ke shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.